Shubor nakaslem jong udawsan hima. Kani ka daw hi kalong kumba platit nakaliang jo ka party ngim ka party ka bayang halal ka nongrem ban ka jing angnot panwanra e ka sin shar khadar ka babet ka bakhut rei fly e kumtu ka e ka ba sarkar kalale ya kitu ki officer jong kaluk ayukta pat ka tu kalong ka ikai ka balong labanong ka balong bian de ku kentin bat kalong ka ikai ka ba ngim kum ka party ngim la ban sya ngim la ban priang ya ka bakum gitu gijingle namar kani dang dei tang jing sedang bat kala ban hadian habu tu wei ban tip te kumta ni la tho e ka syaga ni la ai gitu ka press release ba la daga reinstate kam sung kam yang yakini ke ba kawen klem kanu kanu ka kendon ka ba biang te ngi kum ka party ka man sim jo jing sokhya ni ong bangin sami shakhmat ban persya yakini ka jingle jong ka sarkar te ba ka sarkar hi kum pitip hi kabar sarkar kabam jukwa ban penbet ya ka jing kenriang kaya sko hi na kaliang ki nong mikmat juga sarkar hi ki baong bagadon ka jing tuna te habadon kum kata don kam ban penbet te ngi kum ka party takata hi ka jing tu te kum tu ngi ya don hangne nadu menem step te kata ka dei ka daw ka ba nya don hangne kumbangi abu nadu shipho hadu sau shiteng ingat harai kan bhashi buhon ada fikli sarkar kalau hingi bangi dewan puli bhai yeki deki yeki om yeki act mo kan ingat harai ka bha makah ka badon ka bor bat ka shim ya tu ka rai maki hi kin em bangi I de hang taken long kadon ka jing bombay bat kum tangi sedon hangi namar nagada ni nakaliang juga party ikwa banong ya kitu gibong ba ka ide ka kup ka ak de subha ban balik kubi bhai ka ak amtam ni kitu ba kin no active to ka but ka ek ba ngi hi ka kum ka ak ka khlem ong ba ya kita ki in service secretary ka shuang ba ki ba sha thung tu ka kam kim nei ban long below that rank below that rank kabut da kitu ki ba song thai ru kim dei hakapor bagi rang tari kam kim dei ban karang jong ki ban below that rank ka ba kabuka ka klem ong ka ak phanla ba ka klem ong ka ak ba ki dei tang ki in service wa de kata kli ya kata sarkar barnga kawa ye phi ba kli sarkar ya kitu no actin je sarkar bagi on temporary measure haba nga kwa ye phi dei ba kli ngi pa nak sarkar ban pin I da jing tho hai la tho e kata bala ai la tho ru badai tang tak badon hak service nga kwa ai phi ba pin kli te ka nakaliang jong ka BPP ngi la da pule mdei bangi mi sa surak klem pule ngi la pule ngi la pet ban ngi I ba kadon ka jing le don bor jong sarkar bar kanni ka jing le don bor jong sarkar ka kta om tang ye ki officer henry ka kta ya ka office jong ka lok ka ayukta hi namar ba hadin habut onom don shu bala bantrei bet trei renti lada ki officer ki shaweng kumni katu ka jing ong jong ki ba ki ken haben thung tang ki in service dei shu retired ga jing ka li galong manu ba thung ki kade ken ka jok sarkar kam nei manu ba thung bat kani kam dei ru ta kasin ban kong ba thung ki ba thung man shwaru ki de ki retired officials si ba ni phi ba finle kli sarkar kumpi ki press ba finle pan nak sarkar ya kita ki documents ban pinchi sha ya ka jingkeren ke jongki hangi hi nilam baka jing wen kam to sarkar ya kini ko officer ka long persha ningkong ya ka kontrak ka ba ka appointment order ka ba sarkar hi kai bat baar ka long ba ki wen ya ka ya ki klem kanu ka kendon but kamdon kanu jing ong ba ye phila weng ba phile kumta but kamdon hiru kata kalat ya ki officer ban dia dai ladi kata ka natural justice kamdon hapor ba weng ya kini ki officer what ya ki jinom triying jogi ru darangi kwa ban pensange
ni daya thu iki henry hang ni la weng mardo iki ei ka daw ba sarkar ka weng iki pila yatip lut kembar kam hi ban ni patai ban ya bulktin ini barga ei ka bangi kwa ban kersa ik sarkar ka long ba ai ba ki pai ba jong ke Meghalaya kin nom du ka jingkermen halor ka jing terkam jong ko office lokayukta kata kadai ba sarkar kan pentikna bagi pai ba kin nang don ke jingkermen bat ladang ni ailat ya kum kan ke jingle ke jong ko sarkar nganong i pinang ni khmat kamen toy shu bangin ye kren ya kono ke jingle illegal jong ka government but kum ka imlang ka salang hi ka basai kum ka imlang salang hi ba perkhat ya ka jing bha ya kum ka ni ka jingle jong sarkar ni dei ban mi sakhmat ban dawa pakadai ban penkut no bat kadai ban thong kam byang ya kini ki officer hi ka party ka jong hi kam dei ka party ka ba ngo kum ba ki ba don ong sheu boss jong fi ingim ju don boss ni long bet kawai ni long kawai ka jing mut te hangi compare don nem don ba aden tai apa ka jing ye khi ka dei bi halor jong ki nong rem ban nginom ailat ye kno ke jing le ka bolong be an ka no ka jing le ka bam khen snap show te ka ta hi ka ba ka party ka jong hi ka yeng penkat bat ka jing kersan ka jing pat ba